Ka jela Meghalaya kalayok lum Haduh South Park kanai pun rio ki Jingujor kam Bymman Pyrshah ki Khynnah Snem 8,000 kat kum ka jingtho balalum da National Crime Records Bureau ki don lais pa anyo puai Tylli ki Jingujor kam Bymman ka baha papo ka an Protection of Children from Sexual Offences Act hakaba shis pa South Tylli ki day na East KHASI Hills Kajela kalayok lum prap kendai Tylli ki Jingujor rak bor ki Khynnah Snem 8,000 ka bekentup ya lai pusan Tylli ha East KHASI Hills but punyo Tylli ha West Garo Hills Kambon ki Jingujor rak bor ki day ya ki Khynnah but tang palat sanpo ki day ki jing rak bor ya ki riurang ba Kaladon ru kumbah nyo pulai Tylli ki Jingujor rak bor ha barok kowe ke jela pu pra Tylli na ki day ki ba laja but la shimpat kum ka jing rak bor ki wei pat ki kam Bymman ki kentup ya khat lai Tylli ki Jingujor rak bor ki Khynnah kintei ki ba kumba khat argut ki day na West Garo Hills but lai ngut pat ki day ki belasha penyam